Ngi pdiang sngewbha ïa baroh kiba don ha kane ka jaka mynta ha ka kyrteng jong U Trai U Jisu Khrist uba thiang bad uba sngewbang bad uba ïeit eh. Ngin ïa phai na ka por mynta sha ka ktien jong U Blei. Ngin ïa peit lang bad nga khlem pat slem shuh ïa ka por, ngin ïa peit lang na ka kitab Banyngkong Ki Syiem ka lynnong kaba 19. Te u Ahab u la ïathuh ïa ka Jesebel ïa baroh kaba u Elijah u la leh, bad kumno ruh ba u la pynïap ïa ki nongïathuhlypa baroh da ka waitlam. Hynda kumta ka Jesebel ka la phah nonglam ktien sha u Elijah, ka da ong, to ki blei kin leh kumta ïa nga bad palat ruh, lada ngan ym pynlong hamar kane ka por lashai ïa ka jingim jong me kum ka jingim jong uwei na kita. Kane ka dei ka jingjia ha kaba kumno une u shakri jong U Blei lane uta u nongïathuhlypa jong U Blei ba khraw bha. Ka dei ka por ha kaba kumno u hap ïaid lyngba ïa kata ka test lane ïa kata ka bynta kaba u briew baroh u hap ïaid. Kata ka dei ka jingim jong phi iwei pa iwei, ka jingim jong nga, ka jingim jong baroh ki shakri jong U Trai. Ka jingong ïa kata khlem don ka test, ym don kaei. Kam don ka testimony. Mo, lym don kano kano ka jingjia ha ka jingim jong u briew jong ka briew, kumno un phla ïa U Trai. Te ka jingong ba ïa kata, ba ngi jingong ïa kata hi, ainguh ïa U Trai ba wan ka jingjia ha ka jingim ka jong ngi. Amen. La kan dei ïa nga marmet, lane kan dei ïa ka ïing ka sem, la kan dei ïa ka jingshakri, teng teng ïa kaba bun ki liang. Hooid, da ngi peit ïa khmat doh teng teng ngin sngew ba balei ka hap long kumta. Hynrei wat ju shim ïa kata kum ka jingeh, shim ïa kata kum ka lad ban ïoh pyndem burom shuh shuh ïa ka kyrteng U Trai. Amen. Te kumta une u shakri jong U Blei ruh kumjuh, ha kata ka jingshakri kaba radbah ka jong u, ha kata ka nam kaba u la don, ha kata kaei kaei kaba U Trai la pynsleh ïa u, ka la poi ka por ba kumno em. Nga ju ong ïa kata, mat dei u shakri ba khraw bor katno katno ruh, u dang dei u briew hi. Haba khatduh u shem ïa ka jingïashem. Te kane dei ka por haba kumno la ïathuh ba une u syiem, haba u la wan ïathuh ïa la ka jong ka lok, ba kumno ïa kata ka jingleh kaba une u Elijah u la leh. Uba kyrteng uei u syiem to ha kane ka jaka? Kyrteng uei? U Ahab. Kumta u ïathuh ïa ka lok jong u ba kyrteng kaei? Jezebel. To, khyndiat shaphang ka Jezebel. Da phi ong Jezebel, da phi kren shaphang phi ong Jezebel. Kaei ka jingpyrkhat lane ka jingmut kaba kumno phi pyrkhat da ka ong ka ktien Jezebel? Ka briew kaba kumno ka long? To ïa lang bad nga to. Ka briew ba kumno to? Da ong Jezebel, me kin ba kumba ong mynta ka briew ba dei ni, ka briew kaba sniew jinglong, ka briew kaba ong mynta mo, kaba long pynibrai, nangta ka briew kaba kumta kan kaba, mo kaba khor ktien kumta ter ter. Phi tip ne em, shi bynta ruh da ong Jezebel em, nga ngeit skhem pynwanrah ïa kane ka dur te. Kaba bun kam na mynta ïa lade. Kaba bun kam ban pynbha briew na mynta ïa lade. Ne kumno, dei ym dei ne? Ha? Phi tip Jezebel ka dei ta ka briew? Ka Jezebel kam dei ka briew kaba bun kam na ka bynta ki paidbah na mynta juno juno. Ka Jezebel ka dei ka briew kaba bun kam beit tang ha i kamra lade, bad ha itai i kamra don tang kawei ka ïit beit. Hangta ka Jezebel ka bun kam. Ka bun kam ban leh ïu, ka bun kam ban leh manicure, pedicure. Ka dei ka briew kaba pynbha briew tang ïa lade te. Ka bym don por na mynta kiei kiei, kaba bha briew tang ïa lade. Bad ka long ka briew kaba haduh katta ka jinglong jong ka kaba long sniew bha te. Namar wat une u syiem ruh em uba kyrteng u Ahab em, u syiem u synshar ka ïa ka ïing ne ka hima ne? Ïa ka hima. Pyrkhat ïa ka hima baroh em une u syiem dei. Haba khatduh em, u hap ïa ïu? Attendance. Hap pyntip ïa ka lok. Jezebel, nga tharai Jezebel ka por tharai ka dang bun kam ïa lade, lehse ka dang leh bha briew la jong kumtu kumtu tharai, dang tu pom pom mo. Dang ta tu tu tharai. Oh. Lehse tu ka por ka dang pynbha briew ïa lade te. Ka wan ka khubor, wan u Ahab tu ka por. Ma'am. Balei ma me? Nga don ban ïathuh ïa phi te ma'am na ka por mynta. Rung shapoh ma me. Rung shapoh. Katu ka por bun kam. Ïathuh kaei me jia ïa me, ïathuh ïa nga mynta mynta wat jia ïa u. U Ahab tu ka por ïathuh. Ka peit balei me, balei kata kata me peit. Ka Jezebel ka peit u Ahab tu ka por. Peit une u Ahab pli. Ha ka jingthang ïong, ha ka syep ba u don, nangta rynjew rynjaw, nangta u peit sa ïa ka. Kane ka pli pat dang man. Balei ma nga dang ne? Ba kumta u Ahab u ïathuh ïa baroh ka jingjia. Pham tip re ko, pa Jezebel pham tip kaei ba la leh uta uwei u nongïathuhlypa jong ngi. Ba kumno uta u nongïathuhlypa leh kita, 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 kita. Bad ka Jezebel ka record lut ïa baroh kita kiba u Elijah u la leh. Kaei kaba u Elijah u la leh kumto phi tip? Ngin pule na ka por mynta lynnong ba 18. Ka dkhot kaba 17 ngin peit ka jia ïa u kata ka jingleh ka jong u Elijah ba ka pynshitom katta katta ïa u Ahab. Ngin ïa pule na ka por mynta lynnong ba 18 dkhot ba 17 ter ter ka ong kumno. Ka ong te ynda u Ahab u la ïohi ïa u Elijah, u Ahab u la ong ïa u, long ma me, me u nongpynshitom ki Israel. U te u la ïathuh, nga ngam shym la pynshitom ïa ki Israel. Hynrei ma me keiñ bad ka ïing u kpa jong me ha kaba ki la lyndet ïa ki hukum U Trai ba men la leit bud ïa ki Baal. Te namar kata to phah ïalum lang ha nga ïa ki Israel baroh ha u lum Karmel bad ïa ki nongïathuhlypa u Baal 450. Katno ngut ki nongïathuhlypa jong u Baal? Bad ki nongïathuhlypa jong Asherah katno ngut? 400 ngut kiba bam ja ha ka miej ka Jezebel. Sngap bha, haba ong bam ja ha ka miej Jezebel em, kim dei shuh ki briew ri madan lane kim dei shuh ki nongïathuhlypa malu mala, ki dei kita kiba top katne. Shisien ba la bam ja lang ha ka miej em, ka mut ki dei kita. Mo, u Jisu bam ja lang tang bad no? U khot ïa ki paidbah. U khot ïa ki 500 ki synran. U khot ïa ki 70 ngut synran. Em, katno ngut bam ja bad u Jisu? Tang 12. Ka mut kitu ki dei selected people ne selected one. Kumta ki bam ja ha ka miej jong, pyrkhat ha ka miej jong ka Jezebel. 850 ngut kiba bam ja. Kata ka miej trai heh katno trai tu. Katno trai. Ka da poi ka doh syiar ne shatai trai la. Alut trai tang tu, ba 10 20. Pyrkhat kata ka miej jingjrong jong kata ka miej jong ki nongïathuhlypa jong ki Baal bad Asherah. Kita kiba tough kata ki bam ja lang hapoh miej jong Jezebel. Kine baroh u Elijah u kob marwei ïa ki. U ong khot ïa ki baroh ha uta u lum, ngin ïa peit uno uta u Blei ba kham khraw. Kumta la pynïeng ïa kita ki 400 bad 450 ngut. Ryngkat bad no kumto u Elijah u ïaleh? U Elijah u don bad no? Marwei. Marwei u ïeng ha kata ka jingïaleh. Ha kata ka jingïaleh ong kaba nong ïa phi u Elijah u aiti shuh ïa ki u ong kyrpad shuh phi ïa ki blei jong phi. Bad kumta katba ki dang kyrpad ïa kita ki blei jong ki, ta ka daw ong kaba nong ïa phi, phi tip ne em? U Elijah um sheptieng ïa ki nongïathuhlypa u Baal namar ba u Elijah u don ïa no? U don ïa no? Jubab lang baroh, u don ïa no? U don ïa U Blei. Ta ka daw ong ïa phi, don ïa U Blei la don lut ki baroh. Amen. Phi kwah aïu? Don ïa U Blei la biang, don ïa U Jisu. Amen. Phi kwah kaei te, nga kwah ban ong ïa phi, ngam tip shuh ki jingkwah jong phi, don tang ïa U Jisu la biang. U Elijah um sheptieng ïa kita ki 450 bad 400 ngut kita ki nongïathuhlypa ba Blei, ba nga tip nga don ïa no. Ta ka daw u ïeng ban ïathuh marwei em, u ïaleh ïa ki. Bad kynmaw ba, kwah ban kren ka por mynta, kynmaw, phi tip ne em? Lada phi don ïa U Jisu em, sngap bha. Lada phi don ïa U Jisu dei, ma don ki baroh khoit em, ta kawei nga tip phin ym sheptieng bad phin ym phai dien tad na kato ka jingeh, ka jingeh phi don. Amen. Amen. Nga kwah ban ong, phi tip ne em, u Elijah em, u shim ïa ki dei as a joke te. U shim ïa ki kum ka jingkren kai, peit ïa ki. Kito ki la kyrpad ïa kita ki blei jong ki ma, ki la kyrpad baroh shi sngi, kata ka kam bah kam jia. Haduh ba une u Elijah dei u shim ïa ki em kum ka jingkren kai, u kren kai ïa ki. U ong, oh, ïoh kita ki blei jong phi lehse ki dang thiah ne. Ïoh kita ki blei jong phi ki dang leit kai shane shatai ne, kyrpad kham jam sa kyrpad bha. Ta ka daw balei? Nga kwah ban ong, sngap bha kane ka ktien. Ba u Elijah dei u tip ba kine ki blei jong ki kim don bor ei ei ruh em. Ba kumta ba u Elijah u duwai em, ka jia sha kam bah jong U Trai, ba U Blei u da leh kyrpang, ba u da leh phylla hi ha kata ka jingleh lane ha kata ka jingkyrpad jong u Elijah. Nga ong kumne ka por, sngap bha. Phi tip, lada phi don ïa U Blei em, ki jingeh lane ki baroh khoit ba don bad phi em, kita ki kylla jingkren kai suda. Phi don ïa U Blei te, ki phi ïaid lyngba man la ka sngi em, kita em ki kylla tang kum ka jingkam kai suda, bad phin ym shim serious ïa kita lano lano ruh. Amen. Ba nga ju ong kumta, sngap bha da ka ktien. Da phi shim serious ïa kita dei, kita kin kylla blei jong phi. Ba kita ki sdang ban synshar ïa phi. Ki phi ïaid lyngba phi shim ïa kita em, shisien phi la pyrkhat, nga ju ong kumne, shisien em ba phi la sdang khuslai sha ban thiah em, tip tang kawei. Phi ïoh thiah baroh shi miet. Phi ïoh thiah baroh shi miet. Shisien phi la shim so serious em ïa kato ka jingjia em, tang kawei nga kwah ban ong ïa phi, la kut jingthiah baroh shi miet. Ka mut baroh shi miet, phi phai sha ka diang ne, phi phai sha ka mon ne, phi phai sha bneng ne, phi phai sha khyndew ne, phi phai sha ei ei, nga kwah ban ong ïa phi, peit ne parmarjan te la em, ïa la jong te phi la kut. Te dei kata kwah ban ong ïa phi, ïa ki baroh phi ïaid lyngba, wat ju shim serious, shim serious tang ïa U Blei. Amen. Te nga kwah ban ong ïa phi, une u Elijah dei um smell kata kata balei, ba u tip nga don ïa U Blei te, ta ka daw. U tip nga don ïa une U Blei uba nga shakri. Ta ka daw 400 ngut la 450 ngut, u ong, kine leh ïa kine, kine kim lah leh ïa nga. Bad haba une em u pyni ïa kata ka jingngeit lane u pyni ïa kata ka jingskhem U Blei lei, tieng kylla kine kiba bun te. Tieng kylla kine ba bun, ta ka daw nga kwah ban ai mynsiem ïa phi, ta ka daw ïeng skhem ha ka jingeh bad ha ka jingjynjar, namar uta uba pynsheptieng ïa phi em, un tieng kylla ma u ïa phi. Te ka daw kham khraw ba don hapoh jong ngi. Ïa no ki don hapoh jong ngi, ïa uta nga kwah ban ong ïa phi, pynskhem ïa phi man la ka sngi. Kumjuh nga kwah ban ong ïa phi une u Elijah. Kumta wan ïathuh, ym tang kata ruh mo, ka don ka jingjia ha katu ka lynnong ba 18 hi, hadien ba kumno u, sa plie phi hangto lynnong ba 18, Jingleh u Lum Karmel hangta, ha ka dkhot ba 41 phin lap ruh ba kumno u Elijah u duwai ban hap slap. Kita dei kam ba dei, kaba u Ahab um lah ban ngeit ba ka long very impossible ïa kata ka jingeh te. U ong, kat kata em kumno lah no way. Kumta une um sngewthuh sngewthaw shuh, um sngewlah leh shuh, kumta u hap mareh hi sha la ka jong ka lok. Ba kumta ïathuh ïa kine baroh kaba kumno u Elijah u la leh. Pyrkhat nga kwah ban ong phi tip ne em, nga ju pyrkhat kumne. Lada ka Jezebel em ka long ka briew ba stad em, nga tharai em, nga kwah ban ong ïa phi, phi tip ne em, ka hima jong Ahab kan neh bha. Namar kiei kiei baroh khoit u Ahab u synshar te. U Ahab u synshar ei, hynrei un ym synshar em khlem da ïoh permission shano kaei. Ka daw shi ong, the man is the head of the house and the woman is the neck of the head. Sngewthuh, sngewthuh phi sha. U shynrang u dei u khlieh ka ïing, ka kynthei ka dei u ryndang jong katu ka khlieh. Ka daw, phai sha kadiang, phai sha kamon. Utu u Ahab um lah leh ei ruh em. Pyrkhat kaba leh ka Jezebel. Pyrkhat nga kwah ban ong ïa phi, u Ahab u shu itynnad ïa katu ka briew soh jong u Nabot. Um pat kwah, u shu kwah, u shu itynnad. Ka Jezebel ka i ka jingkwah jong u lok jong u. Ka da leh katba lah ba kumno ba u lok jong u un ïoh em, bad ka da leh katta katta, ka da sign kita ki jingsign. Ym tang kata, da ka seal kaba u Ahab u deng em, ka phut da ka bor kumto, ka seal ba dang, ka ong, ong ïa utu u Nabot ba in ïeng hangta ka jaka, kumta la pynkhreh ta ka jaka dei, hangta sa lynti thymmai ïa u. Haduh u Ahab u lyngngoh ong, nga kynmaw ban leh ïa u ne, ne, me pha leh ne, ne. Me kwah em, me la ïoh mynta, shim. Te ka daw nga kwah ban ong ïa phi, lada kane ka briew ka stad dei, kan pynneh ki hima. Phewse u ïoh pat ïa ka briew em, ka pyrkhat na bynta kiwei, ka pyrkhat na bynta to no. Ïa lade. Te ka long kumta ïa phi na ka por mynta. Kynmaw bha. Bad no phi don em, peit, supportive people ne possessive people ne. Dei tang kata. Kwah ban ong phi tip ne em, kane ka pyni ruh ïa ka jingshisha, ïa ka nuksa em shaphang ka longïing longsem te. Kat kata te ka jingleh donbor jong ka Jezebel. Bad haba u Ahab la ïathuh ïa kine kiei baroh khoit sha ka Jezebel em, ka Jezebel em ka khlem kren ei ruh em. Da ka jingkhluit ka jong ka, ka ong, phah ïa u nonglong ktien ha u Elijah. Pyntip kumne lashai ka sngi em, lada u, ka kyrtong ba lade. Kita ki blei em kin pynïap ïa nga lada ngam ïoh shisha ïa ka khlieh jong me lashai ka sngi. Kumta la pyntip ïa kata ka jingjia ha u Elijah, ba u nonglong ktien la rah ka ktien sha u Elijah. U Elijah ma sngew ta ka ktien jia ïa u, peit dkhot ba 3 ka ong kumno. Te haba u la ïohi ïa kata, u la ïeng joit bad u la phet noh namar la ka jingim ba u la leit poi sha Beersheba kaba dei ïa ka Juda, bad u la ïehnoh ïa la uwei shakri hangta. Hadien ba u Elijah u ïohsngew ïa kata ka jingmaham jong ka Jezebel, jia ïa u Elijah, u leh aïu? Shong sah ajuh. U ong, tieng lei sa ta ka briew, ong ta. U tieng. U tieng, tieng u Elijah. Tieng, tieng na. Sngap bha. Mynnin ka sngi, 850 ngut. U rkhie kai ïa ki. Balei? Ba u shim ïa ki kum ka jingkren kai. Mynta ka sngi, ka jingïapher tang mynnin bad mynta. U Elijah u ïohsngew ïa kata ka jingmaham. Mano maham ïa u Elijah? Mano maham ïa u Elijah? Mano? 450 ngut la 400 um tieng. Maham kawei ka briew, tang kawei ka briew. Ta ka daw, woman has the voice. Sngewthuh ne em, kitu ki ïing 850 ngut, u Elijah u ong, shynrang leh ïa u. He, ka siak. Mo. One woman, one man army, mo. Pyrkhat kawei ka kynthei, tang kawei ka kynthei ka la ïa Elijah. Ka ong, lashai ka sngi ngan da ïoh ïa me te. Lada pynïap ïa me ruh, ai ki blei kin leh kumta ïa nga. Elijah te la. Te ka heh sur sha kata ka kong. Te tough sha kata ka briew te. Haduh Elijah ym dei tang ba u run, u run te, u run for life syndon, u run namar jingim jong u. U da phet syndon ka por, u sngewthuh ym long te ban im. Pyrkhat noh ko ban ong ïa phi kata dei jingim jong briew. Mynnin ka sngi nga sngew khlaiñ eh kynja mynsiem. Mynta ka sngi pat, jia ïa u. Ka long long kumta. Mynnin ka sngi phi sngew, oh, mynsiem, ka jinglong mynsiem, kata ka jingpule Baibl, kata ka jingduwai, kata ka jingshakri U Trai. Sngew rhem bha, sngew, oh, sngew jop bha. Next day pat, da duwai dei. Tip, da duwai sa shiphang la her shitu, la her shitu, shitu, shitu. Pule Baibl nangta, pule nangta, sa shiphang la pule shaei, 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 sa shiphang la pule shaei. Ka long long kumta Trai. Ka long long kumta. Kata ka jingim jong briew. Kata ka dei ka jingim jong phi iwei pa iwei. La ka kwah ban ong ïa phi, mynnin phi khlaiñ, mynta phi tlot, lashai phi khlaiñ biang. Hynrei tang kawei nga kwah ban ong ïa phi. Wat nym phet noh Trai. Amen. Ngin ïa peit shuh shuh kumjuh. Hangne la batai ba u Elijah u la phet noh na ka bynta ka jingim la jong. Ym tang kata ruh, u Elijah ha kata ka jingsheptieng jong u na bynta ka jingïap, u ïeh no? U ïeh u shakri. Une u shakri em, uba la ju don ryngkat bad u Elijah man la ka por, uba la ju tip bha shaphang ka jinglong jong u, uba la don ha kti kjat bad u Elijah man la ka khlem, man la ka por dei. U Elijah na bynta jingim lade em, ha kata ka jingtieng jong u dei, u ïeh sa u shakri jong u ruh. U klet mano ba don bad u baroh shi katta. U klet une ba la ju long ka jingïarap jong u. U klet mano ba don bad u lane mano ba ju la ju long kata ka jingkti kamon kti kadiang jong u. Klet ïa u ba u ïeh sa ïa u hangta. Te ka daw nga ju ong kane, kane sngap bha. Phi tip ne em, ynda la poi sha kata ka por em, lane kata ka period jong u briew, haduh katta dei, phin klet mano ba don bad phi. Teng teng ka long kumta. Ïoh lehse na pdeng jong phi na jaka ngam tip mo. Ïoh phi la poi kata ka period kata em, kata ba ju ong ka ktien phareng ka D, okay? Ka depression lane kata ka jingktah khlieh ne kata ka jingeh. Ngam tip katno na pdeng jong phi em, phi la ju pyrshang ban ong ngan jom noh ne ba building ruh ne trai. Ne phi la pyrshang mo ngan dih noh da harpic ne dih ruh Sunsilk ne dih kaba don tu mo, dih kaba don tu, ngam tip ïoh phi la pyrshang ban leh kita kita ne. Ne ngam tip ruh phi la ong mynta ka sngi te. Wat noh ne kti ngam tip te. Ba phi tip ne em, hato ka por phi tip phi klet ïa no? Phi tip phi klet ïa no to ka por? Phi klet i mei i pa kiba la ju ïeit ju kha ïa phi, kiba la ju don ryngkat bad phi hato ka por. Phi klet ïa no? Phi klet ïa kita kiba ha ïing ba sem mo ki para jong phi, kiba la ju long kata ka jingïarap ïa phi. Ym tang kata, don kiba klet noh ïa u lok ïa ka lok. Ym tang kata, kaba nang phi klet ïa U Trai bad khamtam ruh mo, khamtam ïa U Trai. Hynrei ha kajuh ka por phi tip phi klet ïa no? Phi klet ïa kito ki shakri jong U Blei em, kiba la ju don ryngkat bad phi ba dang ba ym lei lei, ba jia kiei kiei ym ju lei lei. Phi tip la poi to ka por em, klet lut ki baroh khoit. Klet lut mano ba don ryngkat bad ngi te. Bad khamtam ngi klet ïa U Trai. Bad hato ka por ngi shim ka rai ba bakla. Kane ka message, kane ka jingkren nga kren ïa phi ne ka por, nga kren ïa phi ba peit ruh. Ïoh don kumta ha kane ka jaka te. Don kumta phi sngew ïa kata ha kane ka jaka. Sha ïoh kum shim da ka rai ba bakla te. Kum ïeh noh ïa kiei kiei kiba bha. Kiei kiei kiba phi sngewthuh em kine ki long ka jingkyrkhu, phi klet ïa kata. Phi mut rai da ka bym dei, phi ïeh noh ïa ki hangta. Kata ka long kaba sniew bha. U Elijah u klet ïa uta u shakri ba ju don ryngkat bad u, uba la ju ïarap ïa u. U klet ïa uta. U ïeh noh ïa u. U Elijah na ka por em, u ïohsngew ïa kata ka jingmaham na bynta ka jingim jong u. Ym dei tang u phet, u phet ïa u. U phet ïap katba lah em, u rang ngam tip. U shakri to ka por, u peit u Elijah, u lyngngoh trai. Mas nong, mas ïohsngew to khubor trai, u shakri don ne. Te leh kumno ba? Leh kumno me nga phet bos. U shakri peit ne. Wah, to ba mynta kren bha la poi sha du shatei. Hadien kane ngin peit ka long kumno. Pule dkhot ba 4 ka ong kumno. Hynrei u hi u la leit shi sngi lynti sha ka ri khlaw. Te ba u la poi shapoh u dieng ratam bad u la duwai na ka bynta ïa lade ba un ïap noh, u la ong ruh, ka la biang katta mynta, A Trai, shim noh ïa ka jingim jong nga naba ngam long kham bha ban ïa ki kpa jong nga. Haduh ba u sngewthuh em, u la poi haduh khlaw, u la ong ko Trai, lehse kata ka jingphet jong u em, u la kut, nga tip, nga ngeit skhem, da la mareh than, ka sdem ka long kumno. Haduh ka por ong, Trai, nga la biang Trai mynta. U peit ïa la jong, u peit ïa ka jingim la jong, u peit ïa ka jingjia, u peit ïa kata ka jingshakri, u sngew mler kam lano lano ruh, u ong tang kawei, ko Trai, da long kaba lah, ngam long kaba mler, da long kaba lah, leh kumno ïa nga? Shim noh ïa ka jingim jong nga. Pynïap noh ïa nga, la biang katne. Nga ong phi te, da la poi haduh kane ka pud em, kam dei shuh em kata ka jingmaham ka malu mala, lane kam dei shuh ka jingeh ba malu mala. Lada hap poi haduh une u pud. Ki briew kiba poi haduh uta u pud ba sngew ban pynkut noh ïa ka jingim la jong, nga tip tang kawei. Ka jingshem jong ki ka la long haduh katta. Une u briew u shem haduh katta. Haduh ka jingshakri jong u, u klet te ïa ka jingshakri jong u, u klet ïa kata ka jingkhraw kaba U Blei u da ryngkat bad u, u ong tang kawei. Ko Kpa, lane ko Blei, pynïap noh ïa nga, shim noh ïa ka jingim jong nga. U Blei na jrong u sngap kumno Trai? U Blei na jrong Trai u response kumno? Phi tip nga ong phi. Nga ju ong kumne. U Blei na jrong u peit ïa ka jingkyrpad jong u, u rkhie Trai. Ong chi me me. Tang ïa ka kynthei me tieng mo. Palat na me. Chis me la palat me. Ïa ka kynthei me tieng. Tang na ka heh sur me tieng. Ka kulam pynïap me, me tieng. Me mut don bor kata ka briew, me mut don bor nga. Me mut khraw kata ka briew, me nga. Ka long kumta te ki. Teng teng ka jingeh ngi pan ki em, haduh ba ngim tip te ba ngi don U Blei u pynpaw ïa nga. Ngi dang mut ki baroh khoit de ba leh ma nga. Kata kaba nong ïa phi, une u briew em u sngewthuh ïa kata. Ba kaba sngewtynnat hangto ka ong ba u Elijah u phet ïap shaei? Sha une u lum Horeb, lane kumba phi ong mynta u lum jong U Blei. Ngin ïa peit uei uta u lum jong U Blei ne uei une u Horeb. Ngin ïa peit na ka por mynta naduh ba sdang. Pule bad nga na ka por kitab Exodus ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong, ka ong kumno. Te u Moses u la dang ap ïa ka kynhun Jethro, u kthaw kurim jong u, uba u lyngdoh ha ka ri Midian, bad u la ïalam ïa kata ka kynhun sha lyndet ka ri khlaw, bad u la wan sha u lum U Blei sha. U lum Horeb u dei u lum jong no, phi la ong mynne? U lum jong U Blei. Hangne u Moses u ïalam ïa kine ki langbrot bad ki jingri baroh sha utu u lum jong U Blei. Te ka daw kaba phi sngap bha, ka dei ka plan ka jong U Blei na ka bynta jong u Moses. Te ka daw naduh ka sngi ba sdang, phi kynmaw em, u Moses u sah haei kumto, shuwa ban sah shapoh ri khlaw Midian, u sah shaei? U sah shaei? Sha ri Egypt. U im kumwei? Kum u syiem. U im kum u syiem, u bam kum u syiem. Namar u dei khun syiem, te ma ka jinglong jong u ka long kum jinglong syiem beit. Bad kynmaw ïa kawei, U Blei u la don ka plan kaba khraw naduh ka sngi ba la kha ïa u Moses. Namar ka sngi ba kha ïa u Moses, jia ïa u kumto. Ka don kaei kumto sngi ba kha ïa u Moses? Ka don ka jingpynïap briew. Hynrei U Blei u ïada khnang ïa u Moses, u la pyrkhat naduh ka kpoh ka kmie, ba ngan ïada beit ïa une u briew, namar une u briew ngan sei ba un long u shakri jong nga, u nongïalam jong kine ki Israel. Kumta u, kumno phi tip ne em, da kwah pynïap la ïap Moses. Hynrei ka jingïada bad ka jingïeit jong U Blei em, u da ïa u Moses ter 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 lyngba ïa ki um, haduh ban da poi ha kata ka khun jong u syiem. Ngam tip na pdeng jong phi na ka por mynta phi shong ne, ïoh phi ong, "Pastor, nga ruh mynta na khyllung em, nga dei ban ïap." Da ka jingpang ne, da kata kata mo, don kiba ong ba, man don kat bad ngi mo, kiba, ki ïathuhkhana, ki ong ba mynshuwa, ba ïa ngi la kha, mo, khlem dap bnai, la dei ban ïap naduh, la batai ruh mo ba dei ong, pynïap ne i kmie, pynïap ne i khun, kata ka story ka long, oh, dei kata se, hooid. Ngam tip na pdeng jong phi ruh, ïoh mynta na khyllung na khynnah, ngam tip jia aïu ka jingim lane, ha ka por dang pun phi jia aïu phi la dei ban ïap. Hynrei ai nguh ïa U Blei ba phi shong mynta namar U Blei u don ka plan kaba khraw na ka bynta jong phi. Amen. Soitan naduh ka sngi ba kha ïa phi, um la kwah pynduh ïa phi. Ym dei, ym dei kata. Um la kwah ban leh kumno kumno ïa phi. Ngam tip por ba kha, ïoh lehse ka por dang khynnah ruh, kaei ba jia bad phi. Ne ka por dang samla ruh, kaei ba la jia bad phi. Ïoh dei ban kut sha, hynrei U Blei u pynïada na kita baroh, pynim mynta phin ïoh shong hangne. Phin ïoh phla ïa U Trai. Amen. Te kumta U Blei la jied ïa u Moses naduh kata ka por em. Haba u khot ïa u, pynpoi ïa u pynman shaei? Na kata ka ïing syiem kaba u don, na kata ka jinglong jingim jong u kat u syiem, phi tip ne em. U bym don kam ban leh ei ei ruh em. U Blei u hap pynrit ïa u em, ban poi pynban sha ri khlaw. U Blei em, lada u la kwah pyndonkam ïa uno uno u briew lane ïa uno uno u briew em, un ym pyndonkam kumto. Phi tip nyngkong nyngshap u leh aïu? U pynsngewrit shuwa. Pynsngewrit shuwa ïa u. Khamtam nga kwah ban ong ïa phi, u pynpoi shuwa sha ri khlaw. Pynkhuid shuwa na ki baroh, khamtam na ka jingsngew sarong, na ka jinghangamai, na ka jingsngew nga lah, nga biang, nga im kumne. U kata khamtam pyn, namar Moses nga kwah ban ong ïa phi, hangne ym donkam leh ei ei te. Hangne em, hangne u hap trei. U pynsngewrit te, ta ka daw nga kwah ban ong ïa phi, lada phi sngewthuh, U Blei u pynrit ïa phi kata namar ka jingeh jingjynjar, ong ïaroh ïa U Trai. Namar Trai me don pat nangne, Trai ban sei ïa nga kaba khraw bha. Amen. Te dei kata nga kwah ban ong ïa phi, u pynpoi shane. Bad nga kwah ban ong ïa phi, ka dei ka plan jong U Blei te, ha kato ka jaka. Ha kaba ym lah ban mutdur te, u Moses um lah mutdur. Ha kata ka por, katba u dang don hangta Horeb. Hangta Horeb. Haba u dang don hangta, ba u dang sharai ïa kita ki langbrot, ïa kita ki jingri hangta. Kaba ym lah ban long em, ban mih ding na ita i taila u bniap. Ba u Moses u peit ïa kata, u peit ïa kata u ipher bha ba kumno, u leit ban rung shata, ba la poi shata U Blei u ong em, wat ym rung kumto, me law noh ïa kita ki, me bit napoh jong me, me law noh ïa kata ka slipar ka jong me, la kata sandal jong me, kumta u law noh. Bad haba u law u long khuid ïa lade, hap rung shata. Bad hangta ka don ka jingïakren jong U Blei bad u Moses shibun bha. Ta ka daw nga kwah ban ong ïa phi, u Elijah u tip kumno ban phet ïap sha, phet ïap shaei? Phi tip don aïu ha lum Horeb? Don aïu ha lum Horeb? Don U Blei. Ta ka daw Elijah u khlem phet ïap shaei shaei. Wat lada u don hapdeng ka depression kaba khraw bha em, u tip ban phet ïap shaei pat, u tip ba ha lum Horeb u don U Blei. Hangta sa shisien kan don biang ka jingïapynïakynduh jong nga bad U Trai. Ïa kaba nga la thait bha em, kumta ngan ym phet shaei shaei ruh, kumta ngan mareh beit sha U Trai. Amen. U Elijah u tip ïa kata. Ba kumta u poi ha uta u lum Horeb. Nangta ngin peit shuh jia aïu, kaei kaba jia, kaei ba don hapoh lum Horeb. Ngin peit shuh na ka por mynta. Exodus ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 6, ka ong kumno. Ha khmih, ngan ïeng ha khmat jong me hangta halor u mawsiang ha Horeb, bad mynshoh ïa uta u mawsiang, te ka um kan sa mih noh na u, ba uta u paidbah un ïoh dih. Ha Horeb don aïu? Don uwei? U mawsiang. Te ka ktien jong U Blei ka ong, U Jisu u long uwei? Mawsiang jong ngi. Salm ka 8 ka ong ïa kata, u long u mawsiang jong ngi uba skhem ha uba ngi lah ban leh aïu? Shaniah. Bad haba ngi buh ka jingshaniah jong ngi ha U Trai, U Trai da lei lei un ym pynlehraiñ ïa kita kiba shaniah ha u. Amen. Te hangta ym dei u ong tang ba don mawsiang, halor jong kata u ong kumno, men da leh ïa kata dei, men da tied ïa uta u maw em, kin sa mih ki um na kata u maw. Te ka ktien jong U Blei ka ong, ha ka gospel jong u Ïoannis ka ong, jar uba ngeit ha nga em, ki wah um kiba im kin tuid na ka dohnud jong u. Bad kaba thew ïa u Mynsiem Bakhuid. Te ka daw kaba ong phi, u Elijah u tip ban mareh sha u lum Horeb namar ym tang ba don U Blei hangta, u sngewthuh em ba don uta u mawsiang uba nga tip skhem tang kawei, ba ngan ïeng skhem hangta dei, ym tang kata, ba ngan ïoh dih na kita ki um te. Namar u Elijah hapdeng ka jingshitom, hapdeng ka jingkhiah jong ka jingim dei, u tyrkhong, um lah shuh, u donkam shisha ïa kata ka jingdih dei kaba u Jisu u ong, lada pha dih na nga, phan ym sliang shuh lut. Te ka daw u sngewthuh, u don ha kata ka jingtyrkhong jong ka jingim, u ong nga kwah shisha, nga kwah jingtngen na ka jingim, kumta u tip ban mareh shano, bad khamtam ban phet shano. Ba u khmih lynti u tip hangta hapoh lum Horeb, don kata ka jingdih ne don kata ka um dei, kaba haba nga dih em ngan ym sliang shuh lut. Amen. Nangta ngin peit shuh na ka por mynta, kiba ki dkhot ka ong kumno, ngin peit na ka por na ka kitab Deuteronomy. Deuteronomy 4:9 bad 10. Ka ong kumno, ngin pule lang, wei, ar, lai. Tang ba men sumar lade bad sharai minot bha ïa la ka mynsiem, ïoh ba men klet ïa kine kiei kiei kiba ki khmat jong me ki la ïohi, bad ïoh ba ka kynriah noh ruh na ka dohnud jong me baroh ki sngi ki rta jong me. Hynrei to hikai ïa ki ha la ki khun shynrang bad la ki khun shynrang ki khun shynrang jong me keiñ. Khamtam keiñ ïa kata ka sngi mynba me la ïeng ha khmat U Trai U Blei jong me ha Horeb, mynba U Trai u la ong ha nga, to ïalum lang ha nga ïa u paidbah ba ngan ïoh pynsngew ïa ki ïa ka ktien jong nga, bad kin ïoh tip ban sheptieng ïa nga baroh ki sngi ba kin ïoh im ha ka pyrthei bad ba kin ïoh hikai ïa ki ha la ki khun ruh. Hangne nga kwah ban ong ïa phi, kynmaw, U Blei u da ong ïa u Moses, kynmaw Moses, me la ïakynduh bad nga hangne u lum. Kynmaw, kwah ban ong ïa me, me ruh kumjuh, ym tang ïa me ngan kren hangne u lum. U ong kumno, pynlum lang ïano ruh kumjuh, ïa ki paidbah baroh hangne u lum Horeb, ba nga ruh ngan kren kum nga kren ïa ki, kumta ngan kren ïa me ruh. Te nga kwah ban ong, phi tip ne em, lum Horeb ka dei kata ka jaka em, kaba phi sngewthuh phi lah ban ïalum lang kumjuh. Phi lah ban don ka jingshakri lang hajuh. U Elijah u tip ïa kata, te ka daw kwah ban kynmaw ïa phi, ka don ka dkhot kaba ong khlem da ïehnoh ïa kaei. Phi lah ban shem ïa kata ne? Shithi jong no? Hebru, lynnong ba katno? 10, dkhot ba katno? 25. Hangto la batai ba khlem da ïehnoh ïa kata ka jingseng lang kumba long ka rukom kiwei. Hynrei hangto ka thoh da kaba ïakyntu paralok hi. Ym tang kata, hangto ka ong ba ban tip ba ki sngi jong U Trai ki la leh aïu? Ki nang jan. Hangta ka sngewthuh em ba kane ba ong Horeb em ka dei kata ka jaka dei ba baroh em ngin ïa wan lang hajuh ban ïa shakri lang paralok hi. Ym tang kata, khamtam ban tip ruh ba ki sngi jong U Trai ki la jan wan, te ka daw ngin ym ïehnoh ïa kata ka jaka kaba long Horeb lane ïa kata ka jaka shakri. Amen. Nangta ngin peit sha dkhot ba 15 ka ong kumno na ka por. 4:15 ka ong kumno? Namar kata, to sumar lade biang biang ruh, naba phim shym la ïohi ïa ka dur ei ei ruh em ha kata ka sngi ba U Trai u la kren ha phi ha Horeb na pdeng kaei? Kane ka dkhot ba donkam bha ka jingim jong ngi. Ha Horeb don ka sur ba kren ei? Phi lah pule mynta na kaei? Na kata ka ding. Te ka daw u Moses u ïohsngew sur jong U Blei na kaei? Ha? Jubab lang baroh, u Moses u ïohsngew sur jong U Blei na kaei? Na ki dieng. Na kiei? Na ka ding. U Elijah ruh u tip ban mareh sha u lum Horeb em, namar hangne kumba la batai ïa phi, ym tang ba u dih na kata ka um dei, u sngewthuh hangne sa shisien em ka don ka jingpynkhih ka jong U Blei kaba dei da ka ding. Ka nangta u sngewthuh em, sa shisien U Blei em un refine biang ïa nga dei, sa shisien un renew biang ka jingim jong nga, sa shisien em un ai bor biang ïa nga dei, ba nga lah ban rhem biang em kum kato ka ding kaba nga la ïoh mynshuwa. Te nga kwah ban ong ïa phi, leit ha kata ka jingïaseng em, phi sngewthuh ka dang don ka ding ka jong U Blei dei kaba ktah, kaba ai bor ïa phi. Amen. Halor jong kata ruh te kynmaw, haba phi shakri U Blei em, kynmaw ka dei ban don ka ding jong jingpynshlur. Ki synran jong U Jisu em, ha ka por ba don U Jisu, ki khlem ïalap, ki ïalap tang ba ka dei ka jingbthah U Jisu, ar ar ngut ki leh. Ka khlem bna ei ka ministry jong ki. Ka ministry jong ki, ka jingshakri jong ki ka shu long tang kumto. Balei? Ba u don U Jisu. Ha ka sngi ba U Jisu u la leit noh em, u phah ïa ki, u phah ïa ki Mynsiem Bakhuid. Ba thew ïa kaei? Ka ding Mynsiem Bakhuid haba ka shong ha khlieh jong ki. Ba kumta ki leh kham khraw em ban ïa kaei ba u Jisu u leh. Te lada kine ki leh kham khraw em, ma ngi ruh ngin leh kham kham khraw shuh shuh. Amen. Bad ngin ym lah ban leh ei em khlem ka ding. Khnang ko ban ong ïa phi Moses em, un ym lah ban shakri, un ym lah ban ïaid em khlem kato ka jingkren lane khlem ka ding te. Ka donkam ka ding te hapoh jong ngi. Bad ngi ju ong thang rem hapoh jong nga, sngewbha em. Man la ka por thang rem hapoh jong nga. Amen. Da kaei? Da kaei? Da ka ding U Mynsiem. Ïaroh ïa U Trai. Ba kumta ka ktien jong U Blei ka ong, wat pynlip noh ïa kaei? Wat pynlip noh ïa Mynsiem Bakhuid, pynlip noh ïa ka ding Mynsiem Bakhuid. Ïaroh ïa U Trai. Te ka dang ko ban ong phi hangta u Elijah u sngewthuh ban mareh shaei, u phet sha Horeb namar hangta u tip em, hangta u sngewthuh te ba ka don ka jingmaïan, hangta u sngewthuh hangne em ka don biang ka ding sa shisien kaba U Trai un pynshlei ïa nga. Nangta ngin ïa pule shuh ka por mynta ngin ïa peit. Ka lynnong ba 5, Deuteronomy, ka dkhot kaba 2 ong kumno. U Trai uba U Blei jong ngi u la pynlong ïa ka jutang bad ngi. Hei? Ha Horeb. Ha u lum Horeb don kaei? Don kaei? Ka jutang. Don kata ka jingïateh hapdeng U Blei bad u briew, don kata ka jingïakren ïa ka jingïaphla, ba ïaphla iwei ïa iwei. Kata ka dei ka bynta kaba u Elijah u kynmaw, u la klet ïa kaei ba u la rai mynshuwa, ïa kaei ba u la kular mynshuwa, mynta da ynda la jia ka jingjia u la klet, te ka daw u sngewthuh, Trai nga la bakla, kumta u don ha Horeb ban ong biang Trai, kumba nga la rai bad kumba nga la kren te Trai, sa shisien Trai teh jutang bad nga. Namar nga ngeit skhem phi baroh kiba shong hangne. Phin ym shong kumne em lymda phi la rai ban bud ïa u Jisu. Nga ngeit skhem da duwai kata ka jingduwai ban rai ka jingim, nga ngeit skhem ka dohnud phi ka pait. Ne em ne? Pait em pait ne? Jaw mat rem. Jaw mat, pait ka mynsiem te, wet te balei ba sngewthuh te ïa ba la leh mynshuwa em. U Trai u dang pynïohsngew na ka sngi, u dang ïalam ïa nga, u pynim ïa nga, nga ngeit skhem phi kynmaw ïa uto ka rai te. Phi rai na ka por bad nga ju ong ïa kata ka ktien. Shisien phi la rai em. U Blei jong ngi um dei u briew ba un lam. U Blei shisien ba la ïateh kular, la ïateh jutang dei, um dei ban lamler ho. U Blei u kynmaw beit ïa uto ka kular mo, u kynmaw beit ïa kato ka jingïarai ba la ïarai. Bad lada ngi em, ngi phai dien nangta dei. Shu ong beit ka long kaba ma ban hap ïa ka kti jong U Blei uba im. Namar U Blei u long ka ding ba bam dur. Nga la ong mynne, phi ong Trai pynshlei ïa nga da ka ding em. Kynmaw, ka ding ba kumno bad ïoh phi pan em, ïoh ka kylla pat sha ka bym dei te. Ka dang ko ban ong ïa phi, u Elijah u sngewthuh ïa kata, u tip ban phet shane ban ong Trai. Ka dang ka jutang ka Trai me teh hane sa shisien to Trai map ïa nga te Trai teh beit ka jutang bad nga. Amen. Ai nguh ïa U Blei, ko ban ong ïa phi ngam tip phi ïaid lyngba kaei kaei ka jingim. Hynrei ai nguh ïa U Blei phi nang poi kum ine i jaka, ba long i jaka lum Horeb. Ba sa shisien phi nang ïoh ban ong Trai, nga ïateh jutang me bad me. Trai, nga dih na me mawsiang ba skhem jong nga. Trai kren ïa nga, Trai pynshlei ïa nga da ka ding jong me. Ine i jaka lane i lum Horeb jong ngi. Amen. Tang ko ban ong ïa phi ïa kata. Bad ngin ïa peit shuwa ha kane ka por mynta. Biang peit iwei syiem biang ka ong kumno. Ka 9. To ngin peit dkhot ba 5 ka ong kumno. Te u la thiah bad u la ïohthiah hapoh u dieng ratam. Te ha khmih u angel u la ktah ïa u bad u la ong ha u, khie joit bad to bam. Bad haba u la khmih, te ha khmih la don hajan ka khlieh jong u u kpu ba la shet ha u rnga ding bad shiklong ka um. Te haba u la bam la dih, u la thiah noh pat. Te u angel U Trai u la wan sa shisien bad u la ktah ïa u, u la ong ruh, khie joit bad to bam, namar ka jingleit ka jngai eh ïa me. Te ba u la khie, u la bam, u la dih, u la ïaid ha kaei? Ha ka bor. Kata ka jingbam 40 sngi bad 40 miet haduh uwei? U lum Horeb jong U Blei. U mareh shata. Bad shuwa kata nga wan ïa phi hapdeng ka depression kaba u Elijah u don em, sngap bha. Kane ka dei kaba best tam duh ha ka jingim jong phi iwei. Tip da ban khia than kiei kiei ka jingim phi tip leh kumno. Da phi sngewthiah than, phi sngewthait teng teng, phi wan shibun kiei kiei ka jingim phi tip leh kumno. Phi tip leh kumno. Shu buh phim lah shuh da lade em, phi la thait shu pyrkhat phim lah shuh dei. Hangne em U Blei u tip tip ban leh kumno Elijah. U peit ïa u, u la isynei. Shi bynta u la isynei. Shi bynta u peit u samrkhie ïa u ba u rai bakla. Shi bynta u isynei ïa u. Tang kawei u ong, me la thait palat me. Thiah noh. Teng teng em phi ïaid lyngba shibun ha ka jingim phi tip ne em. The best medicine phi tip ban leh ïa u. Thiah noh. Amen. Kata ka dei ka dawai kaba khraw bha. Hynrei pat kata kam dei ka kabu ïa phi, ka license ïa phi. Mat ong, pastor nga shem jingeh man la ka sngi. Te ka daw nga shu thiah beit. Kynmaw ïa kata pat, phi ong, oh, la ïa kai kumta te pastor, te daw, oh, nga jingeh te pastor, nga shu thiah beit, sngi bad nga shu thiah beit. Don ma ki briew da ki thiah ruh, ki mih khlaiñ da ki im na. Ki tlot man, ta ki thiah beit shisien. Kumta beit, ki mih khlaiñ lano lano ruh. Kam mut pat de kata dei ka license mo ïa ngi ba ngin shim kabu ïa kata, em em. Lada ka long sha kumta ka jingim em. Teng teng bad ki briew kim long te kumta. Haba ki thiah ruh, jaka kin thiah suk, ki pyrkhat pat te. Te kumta kam ïoh thiah suk shisien ruh. U Blei la ai ka miet ba ngin leh aïu. Ba ngin thiah em. Kam dei ka miet ïa ngi ba ngin khuslai, pyrkhat kiei kiei. Te ka daw balei kim ju thiah suk, namar kim pyndonkam hok ka ktien jong U Blei. Ong Trai, ha kaba suk ngan thiah, ba ka jingthiah jong nga ka long kaba bang. Ong te kumta em, kata ka ktien activate ïa phi, thiah ha kaba suk shisha. Ka mano phi kynmaw ïa kata. Sngewbha em. Thiah. Phi ïaid lyngba shibun kiei kiei, wat nym pyrkhat ban leh da kiei kiei. Teng teng ngi pyrkhat lada kane, ba ngan sa leh kumta, ba ngan leh kumta, ba long kumto. Teng teng ïa ong, oh, dam long kumto, ka sa long kumta. Phi la ju long kumta ha ka jingpyrkhat. Phi ong, ah, dam leh kumta. Ani ki sa pynlehrain ma nga. Ani sa jia kumta. Phi la ju pyrkhat kumta. Phi la ju pyrkhat kumta. Phi la ju pyrkhat, la ju pyrkhat ha ka jingim. Ani teng teng da leh kumto, long kumta, long kumto, long kumto. Phi la ju long kumto ka jingim em. Nga ju ong, haduh mynta kum ka jingpyrkhat jong phi ka long pat long ne? Ka long pat long ne? Kumba phi la pyrkhat phi ba ka long kumta, ka long kumta, ka la long. Pat long em? Te ngin pyrkhat sakei pat. Khamtam nga kwah ban ong ïa phi, ngi kiba ngeit lei ngi don tang Jisu te. Ngin leh aïu? Nga ong ïa phi, phi tip ne em? Nga ong kato, nga dang, ka dang mih tu jingrwai te. Ka bym lah ban long kata, hynrei u long pynlong khnang ïa ka. Kata ka dei ka jingleh phylla jong U Blei ïa kiba ngeit, ïa kiba ïeit jong u. Ka bym lah ban long em, u leh khnang la ka bym lah ban long kein. Ba ki briew khot ong, jia aïu phin ong kein? U dei Jisu ba leh. Amen. Te ka dang ka ban ong ïa phi, phi ïaid lyngba kine ki briew khot tang u thiah. Ym tang kata. U Elijah ym dei tang ba u thiah ruh. Kaba sngewtynnat ka long ba u angel u leh aïu, ka dang thiah u Elijah. Ym dei tang ba u ksiew shuwa, u leh aïu shuwa? U leh aïu? Shet, u ïarap pynshet ïa u Elijah. Namar u tip u dang marwei ri khlaw, u angel u ïarap pynshet ka por. Ngam tip u shet jingïoh tang ba nga tharai u shet bang hi. Namar hangto la thoh u don kpu bad shi klong ka um, namar hangto nga tharai u shet bang. Ba kumta u Elijah u ong, nga tharai na ka por u angel u long so sweet tharai. Um long kum u long i mei jong phi ha. U ong Elijah, Elijah. Oi, khie noh bam shuwa khie, khie khun khie khie. To. Thiah biang shuwa kein. To. Um kyrsiew, um kyrsiew i mei ïa phi. U angel ka por kum long kmie. Kum long kum kmie, u long kum kpa ba sngewthuh ïa u Elijah. U pynthiah suk ïa u. Um tu ong, Elijah, ka bam ka long sa bam noh mo. Mas phi sbang sbang na, mas khie thiah, mas peit sa ka mon. Ka bam hangne. Thank you Jesus. Phi la ju long kumto ka jingim. Da khie ka bam, mas khie thiah, ka bam, mas khie thiah, phi la ju long kumto. La ju long. Phi long tang ka por pang ne. Ngam tharai ka por ba khiah te. Ngam tharai ri mei pa jong phi ne para jong phi, khamtam ne man jong phi, ba kin wan ai bam phi jingthiah. Kong kong ne ba hep ne mo kaba dei mo shim shim ne jingbam khlieh thiah. Ngam tharai phin long kumta. Ïa kata phin i tang ha film. Tang ha film da. Ha pyrthei ym don ba leh kumta ïa phi. La ñiuh tang la phi pang te kin wanrah khlieh. Na ha jingthiah. La kata phi pang ruh kin wanrah ha jingthiah. Kin ong sa bam hi mo. Ngam ong ïa phi. Phi Elijah u angel ka por u da pynkhreh bha, u da leh bha, u ong bam, leh bam, thiah biang. Hadien ba u la thiah, ym tang kata, don biang ka bam sa shisien. U Elijah u ong, oh, kane ka jingim tang ka dei ban thiah beit baroh shi sngi, thiah beit shisien mynta ne. Hynrei u ong em, namar la khie nangne, kynmaw, bam dih, thiah, namar la khie, khie, ka jinglet jong me ka jrong bha, bad ka jngai kata kata. Ka dang ka mut phi tip ne em. Da phi kwah ban ïaid shakhmat ha ka jingim em, phi donkam bha ban rest ha ka doh ruh teng teng. Teng teng phi tip ne em ki briew ki la bun kam palat katta katta. Mynmiet ruh kim thiah shuh, mynsngi ruh kim ju thiah. Phi tip don ki briew phi tip ne em ba la trei shitom palat te phi tip ne em ki trei katta katta em, ki dang mut ba ka jingbym thiah jong ki em ka dei ka jingtrei shitom jong ki te. Phew shi kim tip re ba ka jingbym thiah jong ki em ka dei ka jingleh khnang ka jong ki em na ka bynta ka jingpang kaba khraw bha hadien nabud. Ne kumno ne, ne na. Ba ïu, ne na. Ma ïu U Blei Bah Freddy don hangne ma mynshuwa ruh i ba trei shitom ba itei. Khlem thiah khlem dem shuh. I dang mut ba ngan trei ma nga em ban riewspah spah, hynrei phew shi em khlem long ei ruh em. Bah Freddy ne. Ka long kumta. Ta ka daw ka ktien jong U Blei ka ong, lada U Trai um tei ïa ka ïing, long lano ei kaba tei ïa ka. Lada U Trai um sumar ka nongbah, long lano ei ba peit ïa ka, lano ap ïa ka. Kaba lano ei phin khie step bad peit miet. Kata, naba kumta U Trai u pynïohthiah ïa kiba ïeit jong u. Ta ka daw ngim myntoi ei ei ruh ngi trei kano kano ka kam em lada U Trai u khlem leh, khamtam lada U Trai um don. Teng teng ngi trei kam malu mala, syrpit syrphai kumto em. Oh, Baroh ka jingkyrkhu pat ngi sngew beit ym lah mat dur. Balei nga ju ong kynmaw ba ïa kiba ngeit em, ka kam ka dei tang kyrteng. Ka jingkyrkhu ka wan na U Blei. Ka dei tang ka kyrteng. Phi trei ino ino i kam em, ka jingkyrkhu wan na U Blei te. Phim lah mat dur ïong ni nga shu trei kumtu thmu thmat. Yes. Ai nguh phi trei thmu thmat, namar phi trei shitom than na sha sngi phi sa klet ba ka dei ka jingkyrkhu jong U Blei. Phin sdang ban ong ba kane jingleh jong nga. Amen. Te dei kata kum ki bangeit wat ju khuslai ïa kano ka kam phi trei. Phi trei kaba rit ne phi trei kaba khraw ruh ïaroh ba U Trai. Amen. Tang kata phi ïoh ba mynstep, phi ïoh ba mynmiet, phi ïoh thiah suk la biang. Nang pyrkhat ïa kaba lashai. Kata ka dei jinglong jong bangeit. Bad nga ong ïa phi, very simple kata ka jingim ba U Jisu ai ïa ngi. Ma ngi kein em ngi sdang ban khia ïa lade. Kumjuh Elijah na ka por mynta u sngewthuh ba u lah ban khia palat em. U Blei u pynleh kumta ïa u. Ba dei ba leh kumta, kumta u Elijah u poi sha u lum Horeb. Kumba nga la batai mynne sha lum Horeb. Hadien jong kata phin sa lap hangto u lum Horeb, ngan ym pule shuh. Hangto hapoh u lum Horeb em u Elijah u rung kyrpang hapoh krem. Bad katba u dang ap hapoh krem em u ap ïa kata ka sur ka jong U Blei, u ap ïa kata ka bor ka jong U Blei, U Blei u pynkhynñiuh ka jumaiñ, u nangta mo u pynmih ka ding nangto, nangta ka don ka jingkhih kaba khraw bha, nangta shibun kiei kiei em u Elijah u ap. Hangne Trai U Blei un kren, hangne Trai U Blei un pynsngew ïa nga. Kam don ei ei ruh em. Kam don ei ei ruh em. U Blei u kren, nangta i still very small voice lane nangta i lyer lane nangta iba jem jai jai em. Hangta ka wan ka sur ka jong U Blei kaba pynsait bor Elijah. Sngap ha kaba ong ïa phi. Teng teng em, kaei kaba phi shem man la ka sngi ha ka jingim. Teng teng ka pynkhih bha te ïa ka jingim jong phi. Kynmaw kaba ong ïa phi. Ai kan pynkhih ïa ka jingim jong phi. Hynrei wat ai ba kan pynkhih ïa ka jingngeit ka jong phi. Amen. Nga ong ïa phi ki briew khot em ïa skhem beit kumba u Elijah. Nga ong ïa phi shim ïa ka jingeh as a joke em phin skhem beit ka jingngeit. Shisien phi la shim serious ïa ka jingeh dei phin phet tad na U Trai sngewdon. Kumba long Elijah. Shim ïa ka kaei kaei ong Trai ine ym long ei ruh Trai khmat jong me. Kumta dei phin ïa skhem ïa ka jingngeit. Te dei kata kaba ong ïa phi. Tang kawei kaba ong ïa phi. Haba u Elijah u rung sha ka krem em kaba thew ïa ngi phi tip rung shaei. Rung sha u lum Horeb. La kan dei ka jingshakri kaba kumne, ne la kan dei em itu i kamra iba phi ju duwai man la ka sngi man la ka khyllipmat. Rung sha kamra. Phi sngewthuh ka don jingpynkhia ka jingim, phi sngewthuh phim lah, phi sngewthuh phi thait em, wat nym klet itu i kamra em iba phi ju ïohsngew man la ka sngi sur jong U Blei. Amen. Lah ban dei ino ino i kamra ruh, lah ban dei kano kano kamra, hynrei tang kawei rung sha kamra. Tang kawei pat wat ju duwai ha kamra thiah. Ngam ong wat duwai kamra thiah, duwai kamra thiah, tang ba wat ju duwai hapoh. Wat ju duwai jingthiah. Mih na jingthiah, leit ha kawei, leit hangne ha kyndong, duwai hangto kyndong. Bad da kynmaw, da duwai bha, ym dei ban duwai kumba nga ju ong barabor. Wat ju acting ha khmat jong U Blei haba duwai ma, nga ju ong ïa kata mo, ïa long kaba ong. Ma shu rung shapoh kamra, kha ka kamra, U Jisu ong. Ma, roll, camera, action. Trai Jisu, nga bom mynta Trai. Mem hi re Trai ka jingeh jong nga ne. Kata kam dei ka jingduwai ho. Kata kam dei ka jingduwai. Phin ong Trai Jisu kyrkhu ïa nga ruh, kata kam dei ka jingduwai. Kito kim dei jingduwai, kito dei jingpan suda. Jingduwai dei ka dei Trai Jisu nga ainguh ïa me. Katne Trai nga shah ka jingim ruh Trai ngam shah na bynta jong no nga shah na bynta jong me. Ïaroh ïa U Trai. Kata dei jingduwai, Trai da long kumno kumno ruh Trai nga ainguh ïa me da ryngkat bad nga. Te nang kaba ong ïa phi u Elijah haba khadduh u tip ban rung shaei, rung sha kamra, lane rung sha krem, lane rung hangto hapoh, namar hangta em, u sa tip ba ka don ka sur jong U Blei kaba kren hangta. Te kajuh ïa phi kaba ong ïa phi. Lehse phi la phet na ba bun kiei kiei. Hato phi dang rung pat ne em sha kato ka jaka kaba phi la ju sngew mynshuwa ïa U Blei? Phi dang kynmaw ne em ïa kato ka por kaba phi la kular mynshuwa? Phi dang kynmaw ne em, phi poi ne em sha kato ka jaka em kaba phi tip hangne don Jisu, don Mawsiang Baskhem, haba nga duwai, haba nga rung hangne em nga tip tang kawei, nga ïoh jingtngen kaba thew ïa kata ka um, ka umdih lane phi ïoh ka ding jong U Mynsiem Bakhuid bad khamtam eh phi don hangta dei sa shisien ka don ka jingbymthymmai biang ïa ka jutang ka jong phi bad U Trai. Amen. La kan dei nga ong phi sa shisien ka kamra kaba rit jong phi, ne la kan dei ka jingshakri kaba kum kane. Tang kata nga ong phi, wat ju ïehnoh. Tip ban phet shaei, wat nym phet lait na U Trai, wat long kumba long u Jonah ban ong ba ngan phet na U Trai, u dang mut la phet na U Trai, phew sien pynban, u mareh pynban shajan jong U Blei. U Jonah u long kumta, ngi sa kren ïa kata kawei ka sngi. U dang mut ba la phet na U Blei dei, tang ba u sngew ba u phet tang ba kham, u dang mut la jngai na U Blei, pynban um tip u mareh jan ban sha U Blei. Nang kaba ong phi, wat nym phet na U Trai. Amen. Wat nym pyrshang ban pyrshang da ka jingstad bieit jong lade ban leh kiei kiei ban rai shibun kiei kiei. Tang kawei phi sngewthuh. La kan dei shibit da miet ne, la kan dei lano lano. Ong Trai, nga la thait palat ka jingim. Kumta Trai nga wan biang sha me sa shisien. ban dem ïa ki kjat jong nga, ban mane, ban dem ïa ki kjat jong me, ban mane ïa me sa shisien. Amen. Ma nga tip skhem ïa kawei. Lada ngi jan sha U Blei em, U Blei jong ngi u long kumno? Lada ngi wan sha jan jong U Blei, U Blei leh aïu? Tang kata ka ban ong ïa phi. Lada ngi ngi nang em ban wan sha U Blei de, U Blei la don lypa hajan te. Ka dei tang ka connection ba ngin jan bad u. Lada ngi ngi jngai da U Blei, ngi pyrshang ban leh shibun kiei kiei de, ka mut ngi pynjngai, ngi pynjngai na ka, khamtam ngi pynjngai na kata ka jingisynei jong U Blei, na kata ka sangti jong U Blei. Te dei kata ka ban ong ïa phi, lada phi ïoh kum kine ki por, kum kine ki lad ban shakri U Trai, man la ka jaiñ, man la ka sngi U Blei, man la ka sngi balang, lane kano kano ka sngi phi ïoh lad ban shakri U Blei, wat nym pep ïa kata ka jingïaseng lane kata ka jingshakri. Ma nga tip skhem ïa kata kawei beit, nga ju ong kumne. Ka ktien ba la bet da uno uno u shakri em, kan dei ïano re ïano. Wat mynta ka sngi ne jaka nga tip skhem kan dei ïa phi ba peit, ïa phi ba peit ne, ïa phi hangne ka por mynta. Ma nga tip tang kawei te, U Trai u kwah tang kawei. Phin phet sha u, ne phet jngai na u. Amen. Wan biang sha U Trai na ka por mynta. U Trai un kyrkhu ïa ngi na ka por mynta. U Trai un don ryngkat bad phi, U Trai un pynshlur ïa phi na ka por shisha ruh kumjuh. Mareh ïa phi sha U Trai bad phet sha u. U Trai un pynshlur ïa phi na ka por mynta. U Trai un kyrkhu ïa phi ruh, U Trai. Amen.